Ka jala ringkat kipat ba jong ka nong tmai constituency haka janmi sing ublay kila ai kublay khaddo yaw CM barim bat MDC ka nong tmai uba latip lang khongor uba laklat no nakane ka perthei haka khat alterik mentau nai haka kerta ka basan phulai snem shwaban ra ya ka met jong u shalom jingtep jong ka balang presbyterian nong tmai ka badan hamau blay kala don chwa ka jingle buram ka bakhaddo hanong khriam nong tmai haka banadu ki bahiyang hasem ki kur kika naga KCDC kisang baper bat kumju ru naga senjuk ki nong senchar nong ki menteri bat ki bakrau ki khli nong senchar na kaleng kumju kisang san pathe baper ki lai don lang kalan ru ka jingpuli ya ki kirwo ngolem ka bawan na ki kinhun kisang ki senjuk na ka shnong bat ru na menteri rang ba ka jela ukonrat ke sangma bat ki wei kaladon ru ka jingkran ka balingkot na ka liang ki bahayeng ki khon na ka liang ka kur khar kongor kumju na ka liang ka kur wanyang ka bade ka kur jong ka kurim uba latip lang nangta na kisang bhalang baper bat kumju na senjuk ki khli nong senchar nong thmai bat ru na ki nong kershan bahmat jong uteu MDC bala job lenter la apusnem ya ka jingle nyam li on tap ha ka ni ka sngi la pendep da pastor Nathan ding do bat kumban chukudo hangni uba latip lang khor kongor ula e no asedin ya ki sangut ki khon bat kumju ru ya ka kurem ka kong Melvina wanyang khendiat ha ka jingkran balingkot na UCM ka KCDC ha ka ni sngi uba pinya sing sim ula pen ka maru bade ha ka por jong uba latip lang khor kongor kum UEM katna tre ki bajla ki semjing banyo training license na ka basuk namar udai ubreu ubaya ibet kuman chikro hangni uba latip lang ula job ningkong house nam araja saw bat nadu ka te ka por ula job lenter khlem ramshu hadu ka sngi ka bong undaklat no na ka ni ka perthei